khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Tang kiba ha ïing ha sem, kiba mad bad kiba ïakynduh ïa ka jingshem lanot, ki sngewthuh ruh haduh katno ka jingkthang jong ka mynsiem bad ïa ka jingpait ka dohnud, haba ki sakhi da la ki jong ki khmat ba ki doktor bad ki nurse kiba long ki nongsumar kiba hakhmat eh ïa ki briew kiba la ngat ha ka jingpang COVID-19 kin shu ïeh jyndat ïa u nongpang da ki phew kynta, wat haba kiba ha ïing ha sem ki la pyntip na kawei ka kynta sha kawei pat ïa ki nurse kiba dei ban sumar ïa une u nongpang. Kane ka apot ka la jia ïa kawei ka longïing jong ka Kong Ignatha Nongrum, kaba la ap miet ïa la u jong u kpa uba la ïabit ïa ka jingpang COVID-19 bad uba la shah sumar ha kawei ka private hospital kaba don ha kane ka nongbah Shillong. Ka Kong Nongrum, kaba la jaw ryngkat bad ki ummat, ka la ïathuh sngewsangsot ïa kaei kaba la jia ïa la u jong u kpa katba u dang don hapdeng ka jingshah sumar ha kane ka hospital, tad haduh ka sngi ba ynda la pynkynriah ïa u sha ka intensive care unit, tad haduh ba un da khlad noh na kane ka sla pyrthei. To mynta ngin ïa sngap ïa ka jingïakren hapdeng ka Kong Ignatha Nongrum bad ka Batesi TV. Ma ba ong admit ita ha kawei ka private hospital ne. Te actually ka long kumne kan, nga kwah ban admit ïa i hapoh kane, hapoh Bethany, te it was all full. Te Nazareth ruh ki ym don jingthiah, te kat shaba leit ruh ym don jingthiah. Te ngi poi pat ha kawei ka private hospital. Te hangta te ïoh admit kane ita ha ka 20th night, May 20 tarik. Te ka long kumne kan, ha kato ka experience nga 21st, itu dang lah mynba myndi ne. 22nd re ki la bud utu male catheter kan. Naka, because im lah ban leit sha bathroom ïa uto on his own. Te une u male cath de u leit 5 baje mynstep. Ma, te nga leit ong ha i nurse, ma, ba u la lait ma, so ba wan pyndait. Te baroh shi the whole morning haduh 12 baje i mynsngi ki wan leh. Kata nga la ong shi ong ale shi ale, ale shi ale ki wan leh ra. Te my dad was just left like that, haduh ba katu ka jingthiah ba i thiah ruh ka la jhieh, haduh ba pli la leit. Ma, la shu long ta nongpang te nurse la sngewthuh hi. Te ka la shu jhieh the whole bed, te nga ong pat i pa jong i la jhieh. Mo i dei COVID patient. Ma te la jhieh katu ka jingthiah. Te nga ong, "Please give me a new sheet, I need to change my dad," mo. Kata ruh, it took another 1 hour for that. Kata nga ong, "Ai ngan leh hi ma nga, na phi bun kam, ai ngan leh hi ma nga, siang hi ma nga," mo. Te kata ruh hadien 1 kynta nga ïoh. Te i pa naduh 5 baje mynstep haduh 12 baje ki wan pyndait biang tu pipe haduh ba la jhieh lut ka jingthiah. So now I have only bad memories and last days that I had with my dad was all those experience kan ma nga sngewsih ja. Te, and then another thing ruh long ha ka 23 tarik, to ba ki ïalam noh ïa i shapoh ka ICU. Te ki ong ngin ïalam. Te ha jaka ba ngan ïoh kren ïa i pa ne ngan mon ïa ong ïa i shapoh ICU ruh ngam ïoh. Ki ong ba lum noh ki tiar jong phi, phi hap pyllait noh ïa katu ka jingthiah. To ïa kata I know ba katu ka por ka long peak ba kane ka COVID, te ngi jingthiah ruh ngi hap, I preference ïa ki patient, I understand that. Tang ba long 12 duna, 12 duna da miet, pyllait noh, pyllait noh, ki ong ïa phi hap leit noh, shaei ngan leit kein, 12 duna da miet, kynthei briew, shaei ngan leit kein. Bad ka ïam, bad ka sngewsih, kpa ha ICU. Ki sngewthuh em. Waiting room ruh ym don. I was just crying and I had this panic attack and nga ïoh tu ka panic attack, anxiety, which I never felt before kan. Ngam pat ju long kumtu ha jingim jong nga. That was the first time because I was so tense about my father and I never even got to talk to him. Ki shu ïalam beit. Ki ong ïa pyllait noh kita jingthiah, lum noh kita ki tiar, nga hap rah kita ki airbag, my mattress, everything. I had to just carry it like that. And after that, I never got to see my father. And then on the 26th morning, tharai, it was around Kumta 2 baje mynstep ne 1 baje 2 baje mo, ïa kata mynta bha re. I got a call saying that, oh, sa dei attendant ïa kata, oh, ïa dei mo, i khun. Te i ong dei, oh, nga ong, how is my father doing? Oh, he passed away. Da ong pat de, when? When? Oh, no, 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 he's okay, he's maintaining. Can anyone call at that time and say such a thing? It is total negligence, and so after that, to la dep ban clarify on that, okay. Te before, to, ha kata 29 tarik, i khlad i pa jong nga, 29 tarik u May, i khlad i pa jong nga. And then I got a call, Ma, I think he's no more. So before anybody ba khlad shuwa, shuwa ban khlad mano mano ruh, ki dei ban pyntip em ïa ki bahaïing. Wan noh ne wan peit, da ngi hap phong PPE ruh, I'll wear that. They never call me before he passed away or at least 1 hour before, like, you know, there are signs, em. Hooid, ki ong he's not maintaining, te ma they should call me, em. I was sent for home isolation, te kumno kan ïa hi ta ong ma phi. Lada kim khot ma ki hangtei. Te nga khlem ïoh peit shuh ïa u kpa la jong. Katno jingsangeh eh. Ngam ïoh ban peit ïa i. Te they just call me and then they said he's no more. And then te mo ki phah pack ïa nga ki tiar em. Kumto te nga ïoh kata ka anxiety, panic attack, I don't know what to do. They don't even have a waiting room ruh kim don. Hei ngan leit ki phah shong ïa nga shito shabar shisha. And when I went to that, I think it was outside the ICU or something like that, te shu i beit one dead body, after that another dead body. And I was all alone. Pyrkhat ma phi, how would I feel then? Ki kim ong ïa nga, te they didn't even explain to me that I had to go home. Ki ong ap ngi hap, phi hap leit sha guest house. And I don't know also what is that guest house. Ngam sngewthuh ïa, I was blank on that guest house. The guest house ïa ka ngan hap leit, ngan mut ba kim shah ban leit sha ïing because I was a high risk contact. Te ngam tip, te nga ong guest house ïa ma, ki ong ap ngin phone. After some time, oh, guest house is all full. Te nga ong nga hap ap mo, mano ban ngam leh kumno. Te ki ong nga give me a place to sit. Nga ong nga leit phai shapoh ward ba thiah i pa ne. From the ICU, I went down to the ward. I said, "Sister, please give me a place to at least for tonight. Ong give me a place to sit." Then finally there was one nurse out there, ba don duty, ki ong to shong hangto, nga shu shong noh hangta shuki kan. I was breaking down. I didn't know what to do. I was having this panic attack. Ngam tip shuh ki leh kumta kan. And then the next morning, da sha te nga leit phai noh sha ïing kan. Phone noh sha ïing, te nga leit phai noh sha ïing. Kata kan ba ong nga ba khlem ïoh peit kan ïa, at least they should call us, no? Ban ong ba peit, patient is maintaining, you should come and see him or something. If I have to wear a PPE ruh ngam phong mo, kim batai, kim ong ei shu ong i la khlad. Can you accept that? Nalor bym ïoh peit ïa u kpa, nalor bym tip long kumno. Te another thing ruh, te por ba pan bill ruh, shu ai beit ïa piece of paper. Just a small chit kumto, i kot ban khot kumto te. Shu thoh beit amount hangto, so and so. And when we ask for the details, oh, ap ngin sa ai, then okay, ngi la discount ïa phi 20,000 mo. From the total amount, discount. Kumta. There was no details, kum don eh, kumta te sngew ïahap em. Na ka dor kaba heh, nalor ka service hangto dei. Pyrkhat seh i pa, kato meal card ruh shu jhieh hangto. I don't know because this was my first time. Ngam tip ba, because nga khlem interact than bad ki briew hangto ruh, because it was very brief mo, tang san sngi te la khlad mo. Because I was with him for 3 days, the fourth night la leit noh sha, or third night ni la leit noh shapoh ka ICU. And fourth and the fifth night la khlad noh te. 26 i khlad noh. 28 tarik i rung shapoh ICU, te 26 tarik i khlad noh. 28 tarik te long 11, 12 baje da miet to kan. Itu hi 11, 12 baje, ha. And then another funny thing is that I mean, phone shapoh guest house. The guest house is, I don't know. I thought that the government has laid down the rule ba ngin hap leit sah shapoh guest house, we have to isolate ourselves. Kumta kan, nga dang mut ba kata ka rule kumta kan. But I don't know later on, I don't know whether how far it's true. Later on ba ki ong ba ka don ka guest house la jong. So people maybe they go and stay there. Ngam tip ïa kata, ngam tip mo. Te ki phone ki message, oh, ka dap lut ka guest house, there's no place. It's all full. So if there was a place, it means I had to go there at my own expense. Phi sngewthuh em kata? Do you think is that fair? Kam dei em. They should not do that kan. Make it clear kan. Phin hap leit sah sha guest house. Kumno ïa uta leit sah sha guest house? Ki lei kan mo, ong phi don em ka jaka ban isolate ïa lade ïa. Batai kan. Ki ong ïa nga ba phi hap leit shapoh guest house, just pyrkhat ïa kata leit sha guest house. Nga te nga ong, okay, I'm ready to go to the guest house because nga dang mut ban phah ka government te mo. Te leit ong te ki at your own expense. Te phi shu ïahap te. Ïa u kpa ruh ngam ïoh peit ba. They call me, your father's no more. I don't want anyone to suffer the same. Yes, yeah. Thing, you know, I go through. Ïa kiwei ruh ma ngam kwah te. Because life is so precious te. Ka mynsiem sir ma ngim ïoh shuh te. Te kumta kan. Kum ka dor ka treatment ruh ka dei ban long kumta te. Because hooid ka jingpang ka dei kawei. Ba duk ne, ba riewspah ne, ba rit ne, ba heh ne, ba sniew ne, ba bha ruh, wan ka jingpang ka wan beit hangno ruh. Mo, te I don't want other people to suffer the same thing kan. Ngam kwah ba kiwei kiwei kin go through the same thing. Nga kwah kan ban kyntu ma ïa ka hospital ne, whoever, whatever. Ba sngewbha wat nym leh kan, kin attend to the patient kan kumba phi dei ban leh mo. Phi dei doctor ne, phi dei nurse ne, whatever authority, katba dei ban leh, leh kum ka rukom kan, leh kum ka hok kan. Namar ka mynsiem briew te tang shisien te ngim ïoh mo. And it's very precious. Phin da don namar hano ruh phin ym ïoh shuh te arsien.